Mungkin stang no ikan ni kerja seng jungi akan ni kandok pai sungi ngiran ko mungkin syakri mungkin mani yo blay akan ke sungi utrai ke kerpang ke belong ru ke Christmas Eve service berkemen dengan bestang priang sob hai pi iwe ki pada iet ke jongi ipi ki long kpa ki long keme ki samla bat khapret ki bait ipi ki nong ilam nang sharai balang bat kerpang i pastor BR Kharnayor berang ka banta ka bakraban ay khubo na ktien ka jong uble dia shaban yat shaprang tani phasho uble haga jing duai kokpa jungi ubahab neng ngi somen ko trap et pamela sha so bahai ngim ki khon ki jong ma meni ki yeng ba khoi ba kentang ka jong ma hoi mengin syakri ba mengin mane me reng man ka por ka berangsa hasab nyat chaprang ngi shuboti ene ka por hi ba me men yalam no sem khot jong ma men ka shan bo ringi bar kerpang men ka khu iwi banta ngisiom pendap hi leman kapor keberangsa pangis IT jalam blay ke jong me nak pasang do wai no hi jong ne kapor namang ipan gerteng ke jong Jesus Christ amen to ni beteng ke jong rai ka ba lai puar hadin ke niang skarpat iba lambran nong dahar sa ai ke jong pulis tang ba duai Tuan pikir ngai risa bat sngokumen syabat lehem mentah yang ingin yutrai pada kasing ot lak hayus ki agel Tuan uban mane ukres utrai kejeng rai kapa lai puar Tuan pikiriu ngej risabat ngoko men sya Bethlehem menta yang ingu you dry benya kasingoi laka yus ki angel Tuan ya uban mani Tuan ya uban mani Tuan ya uban mani ukres utrai Joki ba angel riwai jamban ya rolling ba beneng tu sawa jing ya ro why menta ublei burom sim to tese Tuan ya uban mani Tuan ya uban mani Tuan ya uban mani ukres utrai Amen trangi aingu meblawan ban pen emku Jisu ya mega burom junom ni ai kten jongu kopa blawan pawakado Tuan ya uban mani Tuan ya uban mani Tuan ya uban mani ukres utrai
Shua ben pendem ke jeng dawai ngin pulih katu nak tien ke jeng boleh ba phila ban sem lagi isaya ke basis pak khalai kat khot ke bat long bala kerku ya ka kerteng utrai nadu menta bat had nadu menta habulasai nadu ka bami kasngi hadu ke pasep jeng ka kerteng utrai kalong ka badai ban yaro utrai long ubah jrong bahakli kajat ban riu baro bat kaburom jeng u hakli ke beneng u ei ubah kum utrai blei jungi bosyang sajrong ubah pendrit yaladi ya kaban khmi ya kabeneng bat ya khendau ura ya baduk naka khendau bat kunte yo barang di nak triu subo ba njo bu ya u ringkat bat ki bakrau batri ringkat bat ki bakrau batri ki briu nyung uken Namar kata utrai hi un aya kadak napi hakmi kathesati kan pun khon bat kan kharu yo khon on khot ru yo u ya ka keteng jo u Emmanuel ngin pandem jo tuai ablei bok pa jingi pha beneng ngi aingu ye me ablei namar ba melodor kat bat ngi hakini kita yo ki balai dino ya ka bangi la yo ban tre ban kta ban pendep ya ki kam ki jam jingi ablei kham tam hakan kapor ngidon nak yeng ka bakhu ka bakentang ka jongme ya ka bang injo ban mi nak yeng ka sem ke jongi ya ka ban wan ban syakri sipor ya ka kerteng ba im ka badon bor ka jongme trai ngi angu ya ma ablei ba mi i ya ki donut jongi kumne ngidon hak ne kapor wat lang ngidon tang kumne ru ngingit skamba me medor rengkat me ubat haudor ya ki donor ke jongi bat me ubak mi ya ka basyabar ba kaspo hanrei tepan khoj me betrai ke donor bating jingi sat nomba ka snam ko dor jengi ya ki pop jongi to buri ya ka khmat jongi de pop jongi tepan dam ru trai ke jengle bom hok jongi wat simno imen sim bakut nangi bat wat bread yagi nak khmat jongi trai Henry Christian me try dakik sangti blei ke jengme ngai ngor ye ma blei ba mila rekat mendon rekat bat ke jeseng kena ngai skeman ai hakino hikai kajing mut kajing sempang ka bastad apo ceki ablei bakila ban hikai yakini ki khon kena ki hebret kilong ki khon ki bala suspa da kasnam ka jengme try mendor rekat bakino hikai bakila ban hikai ki ablei baki bikinla ban syakri ban yaro ban pendon borom yame lemba kasab katalen kabami man ai haki nyai guru yame ablei ba mendor rekat bat ki jeseng samla kiseng tentheiru man ai haki kabor min yalam haswa mami hapo jengki ablei ba kila ban pendem ya kakam na banta kaktin ka jangmetra ngai ngu ya ma ablei men ai ya ki jengko jengkhia men daman ke ru ya ki na ke jengpang ke jeng sistem ki bom jat hakin ki ski ki menta ba kila ban jaro ban syakri khamha ya kamon ku jangmetra kham tam ngadawai kerpang na banta ke jengseng yeng dong ru hakin lai kili ki jaka nangit skem da ju umen sem jong metrai bangi rung nakawai kathli yang syakawai pan ya kaban syakri ban yaro ya ka karteng ka ba im ka don bor ka jong metrai mendor kat de ba pedang ya ke jing seng ablei menang ai ki jeng ko jengkhia
mendorakat batki hakikam ke jente jeng tak ciki ablay. Bang mangiru habangirung nakawai kerempes Kristan syakawai pan. Bangin yo syakri laitlut yakamon ka bokut ka jong metrai. Kat bame mendang ibet bat pensaing de sla jong ka kendo. Bangin yo syakri yame lalu ngitip kutrai. Hindang yo ne emat syakri yame. Hanrei nganget skem. Kelem kabor ke jengerap jong me kutrai. Ngimla ban le naladehi. Nisupantang kabon ngametrai. Bame menjalam lenti mame hiyangi. Nyai ngur ye me ablay. Mendorakat bat kabalang ka jong me hangne. Kinong syarai balang. Bakindon ka jeng ka jeng steli ka jeng yolong ka wei hapading joki. Ho trai nyai ngur ye me ablay. Ngi dalaki keman. Bagi teman masan kidan hapadeng ka jinglong teman joki. Men aibor yaki ablay. Men ay yaki ke jengkot jengkia. Mendar yaki na kindu ke jingpang ke jeng sistem ki bebenjan. Dan hapadeng kita man basan kibadan ha ka jingpang ke jeng sistem. Tolek mame try to pau mame dakadur bahabri ke jeng me habaki thia kidem habaki syong. Serput serpai mame dak simprek ti ke badan bor ke jeng metrai. Kiba me metip ban me i ya ke jingpang ke jeng sistem ke badan syapo. Jong ka dukhat men. Ngai skem men isen air me metrai men serput serpai ke jingpang sistem baro. Lada memon ban penjam ya ke jingpang ke jeng sistem hame omdon ke jeng e kutra. Men saj mame dak asnam ke jeng me. Yaki bakin yo pat ya kamet ke bakoj bakia. Bakin yo pat ban wan ban kiu syaka yeng ka bakan tang ke jong me. Dor rangkat bat ki rempe yeng Kristan baro hapok ka jong ka balang. Don na padeng joki ki bedon ha ka padeng ke jeng pang Kristom. Ngangai skem yaki rukum juk kutrai. Men nyat mame dak simpre akti kembor jong metrai men sait tu bar dakas nam ke jong me. Don ki badon ha padeng ke jeng duk ke jeng keduk kutrai. Me metep yak kamha yaki men pendap ru iki dak kebor ke jong me. Ha padeng ki liang paro. Trai ngai ngu yeme ablay mendorukat utrai bat kari kasibi i jungi. Kumba meladam la keria kari kasibi jungi. How news nemba menta. Mela pelai ingi nasibun ke jema sao. Ngi aitang ka borom bat ka jing sungu samitra. Satang kattu kanis ngi ngin yo snem thumai. Usnem ubakum lu ngin pediang kutrai. Ngim tip kutrai uniusnem uban sawan uban longkum nu ngi tetrai ngim tip bat ngim yoi. Hanrei me tetrai melatip lupa bat melai lupa ya usnem badangwan. Ngi skem ngi upkermen. Tang hame ka jing sup ka jing kemen. Kan wan hau ni usnem thumai. Pelai yengi na kindu ki jing ma ka jing mansa. Mentap ya kari sebi jengi dakas nam ka jing me. Don dekat bat ki kiam mission jang kabalang ki baterai hakani ke jaka bat kumju sabar ka jang karu. Ngi skem menjalam nanti ya ki misri ki baterai ki bai ban trei ya kakam ka jang me. Yalam mami haswa joki. Lada ki ya hakindu kilinti ki bai ki bakalang. Don dekat bat ki ablay ai ki ka jengmut ka jeng sampang ka bastam. Dato keri ki na ki jengma ki jengmasau. Man ai du ki jeng ka jengkia nang yak terku ya ka yeng kasem joki ablay. Ba makiru kinyo ban yalap ya ka gospel ka jeng metrai. Hakikat tu kini ki jaka ki bambat sim la padiang bat sim le itu i metrai. Ngai nguru ya mablay don kat bat pastor ban sam ya ka kubor hani kapor to pensum penslek mame do men sim jeng me ablay. Pasal mame try hakita no skor jung i baka kubor ka ban mi nak sintur jung i. Kedlong ki bala padiang hon hakak mat ka kait ke jeng sei ke jeng metrai. Ngai nguru ya mablay satang katu kat ni kenta. Yo ban jarok ban pendon burom. Yo usim kisim ubalong uji sukris. Uban wan syakan ni ke partai. Ya ban syak sitom
na banta jongi kibre kipop bat kibojot bat kibolrem nangai skemro atrai hakasngi arpun yotrik ya kabangin yo ban yabam ya kjeng kawai Christmas yalam mami haswa ki baro pendap penbiang ya kejendur kam kabalang hapreng kabam kedi babaro ki pai rengai hakani kabalang kenyo babam sobha na banta kajing walung bri uji sukres kerku ialah kajang balang the mami kajing kerku bakala ban pendap penbiang ya kejot kam pai lang baro trai ayungan ong hakmat jong metrai sim kaburom saladihi na banginguk ngidami pan ya kan ya keteng trai banom pre uji sukres menta ba syadu bam jukurru amin. Ki prabangi bi ini kilong jimprimna jaseng kan thain lawai gini jaseng in yo nong pulis dang bat doai Mrs. Haswin Lingdo nong kren Mrs. S. Karkongor kandon ga special Christmas Eve program balapan bait ke jaseng samla ba jaseng kan thai porsan ji janmit nong yalam Mrs. T.G. Lingdo nong pulis dang bat doai Miss Alvia Rani kindan ru ki special numbers bat choreography ha English service plus bizar por sausting janmit in yo Christmas carol service nong kren Mrs. Meba Lapang. Kejeseng upmit Christmas pan penyan ejeseng samla kan long. Shibit min miet ke por shipho shiteng min miet. Nong pelizang batwai Mr. Kirshan lang khar nong keren Mr. Benrap lang dingdo. La syai ke sini ke arab santrik Desember kala sini ubelai ke dairu sini Christmas. Ki program belum ni shipho bujimen step in yo nong pelizang batwai Miss Lana Pika Lingdo. Special number Miss Wanda Joan Lingdo nongkren Mrs. Yakman Lang Pengro. Hau jaseng bersibiji mensengi ini nong pelazang batwai Mr. Laikin Suting. Special number Mrs. Karen Marwen nongkren Reverend Dr. R.R. Conville. Haka arpunyo turek Desember kasi balang kadega sengi begini bam kawai Christmas. Bengi aware ya barok hi prabangai but kamta mi gitu hi prabangai be ki bomla ban serius nyang Christmas. Begini wan sigani gejini bam kawai kum sipara. Hagani ga sengi nyenum dan jeseng met balang. Naga benta gejing pun kre gejing bam Christmas. Ke Christmas committee kalau bu renti kat bala ya kirang ba kilong kume beri samla halaki kam bekin ya trei nadu ke jan met arpun turek por sau buji jan met barak arpun nyu turek nadu nyu buji men step sngop ha ban yami renti bat kitu ki prabangai ki baklam mi kerteng ha ki les yarap kam nila bandan ki baklam la ban poi ki notice kiru kin sngop ha banum sngoi hande ben yawan lang ban ya pen kre ya kin ke jinya bam bat sngop ha wara lang ye ki tiar trei kam kre jing khawai kum ki tari bat ki wai ha ka lai pho turek u December kasing sajai nyinyo jeseng pediang balang berut khot pon rusteng janmit nong pelezang batwai Mr. S Marbanyang rang ba balang jungi haka life way trek December sing ublai program bilang kumni nyobuji Mr. nya jeseng kena ketika kids storytelling when in charge Mr. Wante Nam Khar ship hobuji Mr. jeseng Sacrament Jumpin Baptist nong pelezang batwai Mr. CS Khar rang ba balang jungi shibji mensingi nyo jeseng Sacrament jeng kawai utrai nong pulis tang batwai dengan pesan bilingwa. Kumbalapan sengau kerja seng Sacrament jeng baptis jeng ni kuota kan long akan live way 3 December por shipu bujimen step. Kum tagi parabangai ki badan jeng temu banwara ki kuan jeng jeng baptis kin sengau haban ai ki kerteng dengan pesan KN War joins get 3 register balang ha neshwa ka arbu pratri December kenang banyo banto ki baptismal certificate sa kapor babiang. Semua bantu saya di tak rau ni capital letters ya kerteng kepa kerteng kemi kerteng kon sendang negentai singha bajakasa ni skutunan pentip bakan dan gajing genti kurim hapdeng Mr. Banshan Sopo kun samla kapalang ban Miss Amsidora Hujan balang presbyterian dom kse pariang presbyteri kene kalong gajing pena baar bat bakhado
Hani ka por an pun sengo igi jing aingo ki bang layo pediang ni para bangai hangani ka tayo kabalala. Jing aingo na ki envelope sega general fund jaga balang shis pa san pesan terli paro ilong arlak san phajar news pa khat san degga. Ki envelope sega fund thit lum jing tep ar pusan hajar khandai spa an rupu tengga. Niki pelajang aingo jiseng kena ar hajar khandai pun tengga. Pelajang aingo jiseng school pun pau life way hajar shis pa propulai tengga. Niki pelajang aingo jiseng pai ba sing utrai sau pulai hajar shis pa shupo tengga. Jing aingo niki jiseng yeng dong mingi prahajar propui tengga. Jing aingo iba kerpang sega balang untuk mission fund lai hajar tengga general fund san spa tengga. Fund baduk arja tengga baro kilong san hajar san spa tengga. Jing aingo khawkham arjar praspa tengga. Jing aingo iba kerpang kibiya lingba jangka balang kata sega Bible Society of India arjar tengga. Jing ai song pa Christmas ibaduk life way hajar lai kendai spa nyo po tengga. Kumta ki jing aingo baro ibla ipriang ni tayo kilong saulak lai hajar sau spa khat san tengga. Blain kur kui prabangi be iba ai ni jing aingo baro baru ki beduai na benta kampujo ini long chimna. To kan ko por ngin yo menlom no kijing aingo berkat balum jai aingo pan karpar imbes daya sanlang ros neng nong sai chura karpang kajong i dalam menlom jai aingo pan karpar irama palang di banyang sebab dua pen kantang di jing ai kam kajong uplay. Kakateng jong kajing roi kadai, this is my prayer. For anyone who's prayed 1,000 prayers and still can't find the answer anywhere, fighting off the lie that no one cares. For anywhere who's out there losing hope, feeling you're forsaken and alone, clinging to the last strands of your rope. May God give you eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fire you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer for you. For all of those tired and weary souls, but still have faith to ask for miracles, choosing to believe He's in control. May God give you eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace
my prayer now. This is my prayer. May your eyes be ever on the Lord, your helper. May you take your refuge in the Lord, your shelter. May you find him closer than a brother all your days, all of your days. May God give you eyes to see, still greater courage to rise and believe he's able. May God be your peace in the fire you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer for you. For you. Nakapinta ko play. Amen. Tuan pendam jindoi. Au boleh bokpa jui wabeng. Melong me try jung kimet tu try jong kimet sim ki jui. Melong me boleh bodun bor alor ka khendau sepo bat ka benang sijrong. Ni wan try wan ai ngo email lang pa jong kani no pai jong ni kesni. Dia kani ka jing sakri jungi me try ya ka ban pindan burom lu try kani kerteng ka jong me kham tam lang ba. Jong ka jingwan long bre u chume sa kani ka sla jong pertai nakabanta ban saj khoj ki pop ki jungi ki pop bar ki baram ya ngoro try kani ka por ya ka bang la ro ban pendap nakaban tu jing pur sedang badwai kum juru jing wai special nang khun samla jong ka balang ya ka ba men nang ker khuru try kham tam ya ki khun samla jong ka balang ya ka mela ai ka telen ni ki try ka sab ban wai nakabanta ban yaro pendan burom ya me khuru try ki kam ki jam jong ki kum juru ki jing pule ki jong ki ya ka ba ki nang la ro tai ban sakri ye me lang ba ki sap ka ba ki don ya ka ban ruai pendan burom ka teng ka ba krau bor ka jome kum juru ani ka por ni wan la ro try ki jing ai ya ba mena khu e try ha ka jing em ka jing i we pe we ni ka por ro try khuru try ka we pa ka we ti ka bla no ani ka por kum juru ya ki tu ki bom semla man ai ne ki ba ai pa de kan sim jong ki ya ban sakri me lang ba ki sngi ki barang sa jong ka jing em ka jong ki pat pen kentang ru try ya ki ni ki ai ki jong ki kam tam ba ha kan no ka benta ba ka balang pan kam ki try kan long ya ka ban pen roi ban pen krau ka hima ka jong me ha kan ki jaka wat sabaru kum yo dwai ru skin ten na benta nong pastor ban sa sami ko bor na ktin ki jome try ban sa bor try do ban sim jome kham tam ki ban samino na remeng sin tur jong try ki long ro try kita ki jing bam ki ban saro ya ki jeng em bakan jaman sim ha ki jing sakri jing man na ka sngi na ban ta ka buram ka jome dorang kat ba ni ka por ka barang sa jing sakri joi na bai kini ngo indem ni pandro ha kerdeng try Jesus Christ dong premu joi amen. Belain kerku, ya imbalam randong dahar, ai kujung plestang badwai, bat kumjur imes daya sanang ros neng nong,
Nampak jeng ruai ke jong pi, kemudian kasur jong ka jeng duai. Belain kat kui pi berarngut, belain nampan kami pi, pengambil syakri ya hang noru. Pantang balang kat jongi hang ni. Di hanya kapor pat ngin ya yo song kubor nak ketin kat jong ublay. Bat kum kabalang ngiso komen sesisian. Ngilap ni hapdeng jongi ya Reverend B.R. Khanayor. Di pasal Khanayor imlong nong wish hapdeng jongi kum kabalang. Ila juana kapor manai ka khub manai ka jingkran nak ketin kat jong ublay. Di Pastor B.R. Khanayor ilong win pastor in charge kabalang pun mori. But ilong ru Administrative Secretary jangka Presbyterian Church of India. Deng sukumani pastor ilong win pastor rang ba jangka Assembly pada KGP Senat Sepngi. Berang dekat bat ngi ban ai khubana ketin kat jong ublay. Di showing position ka banta kat jong ngan khona shwai kini ki kon samaj ko palang kat jong kita khajang praise worship team jong ka palang bikin yala mengi hakijing ruai perhaman sem katukan ni teli. Hello, check. Sisian barang ai ngo yang ublay. Makum ni ngilak wan poy kan ni kapor. Man syakri wan mani wan yaro yo. Makum jurung ai ngo ublay ba kum ni ulawan penyeng yangi. Hakan ni kapor ba kadai barok ka jing alam. Ba ka jing kurku ka jong uhi. Aku ni kapor bangin ya long laj luat. Nya yeng lang nya ruai lang. Ngilak wan thap ikti. Pilawan penki kita peng gisingkai ro. Ini syat halang ni kapor nyelong laj luat. Aba in yaro ya ke kerteng ke bakhoi jong ublay. In cimata ni jing ruai nganget pianang lang boong. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Nganget pianang lang. Bat kum jula film nang pilawan pet ya ke kintian. Naka lyrics mo. In ruai jam ni kapor ngenya penmi. Ya kisur kam jam menyero ublay. Tu nyeng lang. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. While shepherds kept them watching over silence flock by night, behold, throughout the heaven there shone a holy light. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. The shepherds feared and trembled when low above the earth rang out the angels' chorus that hail our Savior's birth. Go tell it on the mountain,
over the hills and everywhere go. I tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Chim ta biang go tell it on. Go, I tell it on the mountain, over the hills and everywhere go. I tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Si xin chim ta biang. Go, I tell it on the mountain, over the hills and everywhere go. I tell it on the mountain that Jesus Christ is born. In chim ta skni jwai bong Jisu nong penem wan shepherd. Jisu nong penem wan shepherd. Kahasem kulai ban syai ben ei. O kabapilla long buram yublay. Buat yanga yanga. Buat yanga yanga. Buat yanga yanga. O kabapilla long buram yublay. Buat yanga yanga. Jisu nong pen em halor kading pna. Ban em u ben riu u siu ka kuna. U ka ba pela ba u le kumta. Na mar jonga jonga. Na mar jonga jonga. Na mar jonga jonga. O kabapilla ba ule kumta. Na mar jonga jonga. Jisu nong pen em kumba men hendai. Habang ayat sak manala utrai. Klem taj wat u kro yang ala jngai. Kot yanga yanga. Kot yanga yanga. Kot yanga yanga. Taj wat u kro yanga la jngai. Kot yanga yanga. Jisu nong pen em na peneng un wan biang. Por kinang jan jing kular kinang tiang. O ngan sayo i na peneng un her biang. Na mar jonga jonga. Na mar jonga jonga. Mar jonga jonga. O ngan sayo ina peneng un hyar biang. Na mar jonga jonga. Cimta sin khot ka bakhat do. Jisu nong pen em na peneng un wan biang. Por kinang janjing kular kinang tiang. O ngan sayo ina peneng un hyar biang. Na mar jonga jonga. Na mar jonga jonga. Na mar jonga jonga. O ngan sayo ina peneng un hyar biang. Na mar jonga
jong asisi nong kwa macam ta berkot bakadu Jisu nong pen nam un yar biang por kinang jan jing kular kinang tiang ngan sayo i nap neng un yar biang namar jongan penjam di sur namar jongan namar jongan ngan sayo i nap neng un yar biang namar nam ta brom le amen semansyong Reverend Chairman ki teman besan ki balong ki nong serai jong ke balang ki dekat jong ke komiti balang ki long kepa ki long keme ki samla hadu ki hepru kat ki balak mandan hagani ke jingeseng ke bekerpang nashib me ke kabu ban ai kublei Christmas ke besuk ke bekemen bat ke badon ke jing kermen ya ke jing im jongi kum ki bangai ngapan pau ke jing sngongo ke bekerpang ya ka program komiti jong ke balang na ke benta kane kapor bangala man yidonkan khamtam ban ya kemen Christmas mat ke balang hagajing penkre jongi ban pediang ya gajing kha yo siem ke buram hagi donot mat ke men siem ke jongi ublem kurku yangi lingba kene ke por ke bentana ke ketien ke jong ublei ke banga kwa ban walam hapeding jongi hagani ke jingeseng ke pamenta kalau ngatu ke benta ke bangilak ban syam nak kitab Isaya ke lenong ke bakendai ke dekat ke bahenriu ke ba onggum ni namar hangi la khayu khon la ayu khon hangi tiga jing sensar kan long halor ke terpeng jong u bad on khot ya ke kerteng jong u ubafla unong sela ublei bakrau bor ukpa bom jukut usim ke jingsok ublem kurku yangi lingba ke basngap bat ke basas koru ya ke jing pulia ke ketien ke jong ublei ngen pen kentang ni la dia kene ke por hakikti ke jong ublei nginya doai ublei buku pau jongi bahabneng ni aingo imekan rat mama penla yangi bangin yo ya kapor ka bakluy ban man ye laj loy ya ka kerteng ka im bat ka bakrau ka jong me pan kerpang yangi ko try kat bangin don ka yeng ka bakentang ka jong me pen sudai ki donot ki men sim jongi batu keren na pedeng jongi lingba ka ketien ka jong me na bangi sha skor ka maaf ki jing tu na ki jongi haka keteng ke jong Jisu ni pan amen namar hangi lakhayu khon layu khon hangi te ke jing sensar kan long halor ke terpeng jong u badan khot ya ke keteng jong u ubafla unong sela ublei bakrau bor ukpa bom jukut usim
ke jing suk kani ke dekat kani ke jing itu lupa ke belawan lingbau Isaya ke keren sapang ke jing ai ke bakrautam ke bau blei uai ya ki bakumangi ketika kubor ke bakementam ke kubor ke bahatam ke bau blei uai ya ki brio ban penbena lingbau nong itu lupa Isaya sapang ke jingka Yau Yesus Kristus, kabalong gajing ai kabakrautam, bala ai do blei hangi, bat kane kapensisa, ya pianga haka Christmas. Gajing ai yau Yesus Kristus, gajing pendap ya kabalaya tu lupa. Kebaja kumas nyos pas nem tik hadian balai thulupa dau Isaya. Piperkat ya ke plan ke jong blei. Dan we nong tho wong it's beyond human mind. Kalong palat ya ke bor perkat jong igi bleu. Kumno bau bleu pen kre. Ban pa yau kun jong u balak hamarway. Namar kata ulong ubafla. Mdon jing krau. Mdon jing pla gabakat kani. Mdon definition balak ban batai. Ulong ubafla. Ladang ikwa manyo ya kejubab uei ubafla. Ngilaban ong ulong ubapla hakajin pla kaplan blei lapan kre yo balapak nang yo ban pendep nyus pak snem hadin balai thu lupa ya kajing kha yau news iem jong kajing suk Jesus Christ ubau try jing ai ka bakrau bat ka bapla ka jong blei ulong unong sela counselor mdon jing ha ka jing im bau Jisu omla ban yeslok mdon ka jing im bau Jisu omla ban thau tmai ulong u counselor u palat yaki counselor hakane ka perthai brokawai ulong u counselor more than chief counselor kam krau bani ki nong islok ki bangi ngila man sem hakane ka jing im hakane ka perthai ulong unong ya selok ubakrau haka kot ba khasi ka translation ki ong unong sela ni ka kot ba phareng ka ong di counselor ubatip ye iwe pi iwe nangi ubaskotho ye iwe pi iwe nangi ubayo ye iwe pi iwe nangi Badu bapinti kena bayi wei nangi nginom sakut hakato ka jing shem kabangi ngi mat haka jing im. Di para pangit bayi hawang keren ni kan kabenta. Ya singila bandon hang ne hapadeng jongi ki bayi kendo ni ki jing sha sitam. Dan pedeng jongi kibadan pedeng ke depression. Dan pedeng jongi kibadok no kibathoin. Dan pedeng jongi kibahaban ma dia ke failed marriage. Jeng pat lieng
haka song kha song man dan na pedeng jongi ki be kendo ya ka jing bam yo kam yo jam dan na pedeng jongi ki bam mat ya ki jing ka be dei bat ka kamai ka ji dan na pedeng jongi ki bam la ban ai ya ki jing ai ngobha ki ba barok ngia ai haka Christmas dan na pedeng jongi ki keme ki kpa ki bangim tip hang nu ki khon ki don menta kal bangin ang up ban pendan borom ya ki jing kha jong Jesus Christ dan na pedeng jongi ki bale kemen bat ke yeng ke jong Herod ke melalong palan ana jasnem mensua ke Christmas unong sela udan na pedeng jongi ku munong ya slok uba krau uba tip ya kita baro uba yoi ya kita baro mdon jing ki bau jisu umla ban penba ka purpose jong jing wan jong u ka de kata ka jing thu ka bau bleu pha ya lau jong u khon ka wei ni ki dau ka de kata ban pha hangi yo nong ya slok u ba krau ba tip sepang jongi ban spanya ka do not jongi ban thau thmai ya ka jing im jongi ong we nong tho he will make a way when there is no any other way. Wan pelong galenti. Wat haba I kumbangim donso. Da ko pat galenti kamangingin ya. Ulong eselok betip ya ka kuslai. Na ka benta jongi. Kini kijing ai bala ai ke Christmas da ublei ki badon ke kerteng ke jong Jisu ki khot ye pianga ko ki khon ke jong ublei bangin sko tho bota obawan ulong ublei oba krau bor oba plan ye ki nakabenta ke jing bah ke jongi ulong oba krau bor great and mighty is he mdon ba krau bor kadu blei jongi oba lakha haka Christmas ulong ukpa bam jukut oba ngingem la ban sempang ya ke jing sedang jongu aswa ke jing long ban pelong ya ke bertheu ladon ulong ukpa bom jukut unyai long ukpa bom jukut ki hakane ke jing em hakane ke berthei ken lek no unie teon sa lembat ke ktien ke jongu kenom do no lano ro bat unie udairu usiem ke jingsuk the Prince of Peace haka perthei ke bomdon ke jingsuk wan ai phianga ke jingsuk Jisu ong ya ke jingsuk jonga nga eno api ya ke jingsuk jonga nga ai happy om kumba kata ke perthei ke ai nga ai manga happy wat ki kuslai naga donot jong pi limne wat chapte ulong usiem jong ka jingsuk ubo walam ya ka jingsuk ha ka perthei ka bomdon ka jingsuk ka Christmas nomor kata kadika por jong ka jing penyesuk a time for reconciliation kapor jong ka jing penyesuk kapor bengi pedang ya ka jingsuk kapor bengin mat ya ka jingsuk hapdeng ki at ki tem jong ka jing im ki bengi ni hapan mat
habangi pediang ya kabakat kata kajing ai kabak krautam kabau bleu ai kajing keliangi kalong ka kabenta kajongi ngasku tanat sibon kat mengenang pengkre gene ke kubor ban ngam ya ke ketian ke jong blei haki lai teli ki benta kat mengenang pulie ya gene ke benta na ke ketian ke jong blei ban pengkre gene ke kubor ngasem gadan ki jing dei hapadeng galenong ke bakandai jong Isaya bat galenong ke bakhatwei Isaya hi kat khat ningkong hadu ke besan bat ke besipau bat kumjuru Isaya sampulai ki keren sapang Jisu o Mesaya unong pelaj o bakrao o blewo kpa o ay law jong kun balak hamarway hakaktin nong way ki ang bigoten kabamot ba o blewo usu ay law jong kun it was fully given ay ketika jing ay ka bakrautam ketika jing ai ka ba platam ka bangimla man kot bor kum kibreo lai krem.com yangi mangin siudore ruem ublei u ai ala ujong khun bat habo ai msimdon kanu ka ba ublei usanot ka ba ai ala ujong khun jingi thuk lupa ka lawan lingbau Isaya ya ki brio ki jong ublei ki Israel ka kren sapang ubakumno utau siem ubanwan ubalong Mesaya bat mentangi tip bau tau Mesaya balakular do ublei ya ki Israel hakapor ka jong Isaya udai u Jisu Kris o bautrai ladangi pulie Isaya khandain reu bat ladangi pulie Isaya khat weilandong ngakwa ban pulie kene kapor khnang ba pin skotho ka ongum ne te un mi utnat lung naga met ba u Jesse bat utnat nagi thiet jong un sei so bat men siem jong utrai un shongsa halor jong men siem ga jing start bat ga jing champang men siem ga jing sla ba ka bor men siem jong ga jing tip ba ga jing shepti nge utrai ga jing ngobha jong uru kan long yakabatieng yo trai te unom bishar ka jing yo ikmat jong u nrei limnis neng daga jing yo sngo ki skor jong u nrei daga hok un bishar ki baduk bad un sneng daga jing le beit yeki ba jamnot jong ka khndo te un sho eka perthei do dingdo ke sentur jong u bada ke jing persat kirmiang sentur jong u on penyap ike baman bat ka hok kan long ka panpo ke sengkai jong u bat ke jing yaine ka panpo ki khlai jong u jekan ja hakata kasngi bau thiet u Jesse u balong kum kalama yaki kinja benriau bau ki jat benriau kenyawat bat ka jaka songthat jong u kan long kabatan purom om tang balakula om tang malayat ho yangi siapang ki kam ki baun le nila keren ru hangi
Sapang ka jing long ka jong u kumbo long. Bat ka ei ka bo jisun le. Bat ka ei ka taka hima ka jong u ka panom kut no lanu ru. Ka bagi judgment reu ken wan sa u. Ken tip sapang jong u. Bat ka jaka song jong u ka long ka baton burom. Isaya san pulai ka jing pendap. Ya ka jing sa jong u. Ublay tip ula pankre abo pa. At baga destination dan ye kajing one kajing pendap ya kata ka ministry kajong Jisu. Kalau kajing yap jong kading pada. Ubriyo ba tip ya ka kuslay. Briyo jong kajing skosi. Bada kajing jingam snam jong u lapan kya yang ni. Ni ai ngo yo blei ukran ling mau ni nong ye thul pa. Ki don ki wei ru ki nong ye thul pa ki bakran sapang Jisu ba ka jing khai o. Nei na ka ban takani ka khubor nga sim mi ki ni ki lightly ki nong rim man wa ra apeng jongi. Ki bakran sapang ka jing ai ka bo bleu ai yang ni ha ka Christmas. Sapang ka ministry ka mission ka jong Jisu. Nado dewan jong jing kha ya u ha ka jing long ret ha ka sem jong gimrat ha ka singoi ha Bethlehem ublei ha ka bor bat ka burom wan ban sim ya ka jing long breu ban penyerangkat ya ka jing em jong u bat ke bakum mangi ban skotho sepang jongi ban mat ya ka jing im ka jongi ban yap nang man pelai luat yangi na ki jing sa te sa khum baro balate engi daga bor ka jong setan kani ka perthai bat ka pop ki para banget ba i namar kata ka ka benta jonga jong phi hakini ka Christmas jonga ni ka snam anajar arpusau ka Christmas ka long ka por ka bakmen na ka benta jongi ki bangai ka papen kan mau yangi sapang u Jisu unong penem unong sius pa balakren yangi lapan bana daki pat jong ka bening sapang ka khubor ka bapahatam kabau blei upen snow haki bakum mangi ngipule Lukas ar khat sau ar khat wei ka ongum ne kaburom hau blei haki bajrong tam bara ka perthai ka jingsuk hapdeng ki breu haki bau snow ba nabah ka ni ka sngi lakhai phi ka snong David yo nong penem ubalong Chris ubau trai namar kata ka jing skotho jongi bat ka jing pen Christmas jongi ka dewan long kat kum ka ne ka jing skotho bala pensong nung rim jur bat scam haka ketian ka jong play ngapai jaga YouTube kidan kiba ya keli paralog ka ka jing tmu na ka benta ka ni ka Christmas ada jarak rusau kidan ki ya perkhat hai ki rukom jing perkhat ki bonjat ki perlok jonga ki benge puli rengkan ngayok banyak keren bat ki uang yang ngagum ne this time around I will spend Christmas with my family in Colorado ngam jiyo alat and this is the time in a year that I'm going to meet my family. It will be a great family reunion. Ngam ju yo kapor bani kendo ki ba
Andai kania kalong kapor kaba barok si para. Ngenya yo ya ka family reunion. Kajing ya kendo si yeng. Hakaway ni state ha Amerika ka Colorado. Wangi pen kre banyak kemen si. Ki beliau halaki jong jing perkat jong ki snotho halak kerukom jing snotho jong ki hakini ki sngi ki bangingi ban pen kre ban rakhe ya ka Christmas arajar alpusaho. Kidan ki ba perkat bakania ka dika por jong jing lekmen a festive season. Kidan ki ba perkat bakani ka dika por jong jing sem ba ek ba thon family reunion. Kidan ki ba perkat bakani ka long ka por ban sangkai ka por ban jengok kai perthei. Holiday season. Ngatip dan bon ki parlok ki para bangai ki baya lambat khun mat khti ki baya lech Delhi ki baya lech Chennai ki baya lech Bangalore sakal kata batkin sawan pai hadin ke New Year kidan ki ba perkhat ba Christmas ke ka por jong jing penitanat ya laki yeng ki sam ka big over bagi decorations kidan ki ba perkhat ba ka por ban pong yi ki jing pong ki batmai kidan ki ba perkhat ba ka por ban ya kendo yi ki parlok ki batmai meeting new friends kidan ki bele pen kre mandan ki Christmas party ki ba pher hakeleng kani ka nongba bat hakeleng kari khasi bat jantia ki resort ki dap bagi beliau ki pen kre ban book naga banta ka Christmas arajar pusau kidan ki wi jing thmu ki banginom la ban penrung lut dan ban keren lut hakani ka por kani ka longgal air jing skotho jang ki babon ha ba keren sapang ka Christmas hakani ka snam bat ka ayam Christmas ka jing keli ka bangidan kam ban keli ka long hatu ka Christmas ka daitang ka Kenja festival. Is it only a festival? A kind of a festival? Hatu ka day ka bakum kata ka Christmas kan sukut kata tangha ka jinglek kemen ha ka rukom ga maka perthai ka skotho nara ka longgum ta kam simme phere ruem bat ka por ka jong Herod ha bala khayo Jisu ha ka jinglong ret hai nong ret Bethlehem omla ban len ki para bangit ya ka jing sisa bangi im ha ka pateng len ka jok dong ki festival ki babon kawai ka festival hadin kawai pat kini ken nyai long kenong la man kut ngilai melen mat ki festival ki lalong do long snam ngiyoi kumno ka cherry blossom festival kalong ngiyoi ki festival sakat no tali ki festival ki bangingen nyo bat I kumbaka trend jong ki babon ki khon jong ka balang hagini ki ski ki pelong ya ka Christmas tangkum ka festival ka Christmas come day ka festival hakarokom jong ni ka perthai kidan ki baong no festival without enjoyment kidan ki baskotho baka Christmas ketika por ban lekmen to enjoy nganga sa ajan mulai stan bos hafut mori ngai iki kali na kaleng gasar ki hon tiddo semulai ki kali ki blok
มันเมียดนะดูมันเน้นกับเมียดกิเลสตั้งกี่คนซ้ำล่ายาชนึงชรุมกี่กะลีกี่ดอนกี่บรวายกี่คริสต์มาสคาร์ลกี่ดอนกี่ใบรวายหากี่รกมกี่แบบเพรบันเอาเมริคริสต์มาสบันabang apet the yeng no ke yeng jongi hasro abang apet nge yo ita ki barwai bak jing long jong ki ki badon hakali kamya dei ka Christmas ka long tang ka kta shibon ka long ba sngo dia wan ong agini ki khindiat snam ado mta jing sngo ki ba bon chapang ka Christmas kalam sata la supen long ya ka jing rakhe tangkum ka festival ban sat ban kemen ban le sngoba tik kum ke yeng ke jong herot ha ka Christmas ka paningkong ngakren da ka buram ya ka ni ka benta ngangen iwe piwe nangi ngiu ya ka tanga jing sisa ka jing pen kre ka jongi ka nomlong ka badon jing mot lana ngempen kala ya ka mindset jongi ya ka rukom perkhat jongi syapang ka Christmas kumbaga day manlong ka Christmas ka ba ublewai ya ka jing ai ka ba bhatam ka ba platam ban ai hangi ya buffalo ban ai hangi yau nongsla u bleiwa kraubor u kpabam jukot us jong jing sok kata ka ke Christmas bat palat na kani kasulong tang jing pendap festival jong di babon ki para bangai namar kata kumnongin le hagan kesnam lengkot ngakwa man khot yangi haka pateng ka bangingi ka bakum kani kumnongin le sibet kamiet bat kumnongin le lasai kalong ka jing khot ka bakraw ka bakani ka ktien ka jong ublay ka khot yangi ka jing pen kre ka jongi mau jam mau baningkong kalong stang pen kalano ya karukom jings ngotho kabakin japartai. It is time to change a mindset. Kadi kapor bangin penkala ya karukom perkhat jongi syapang kajing kemen Christmas. Kum kiwala sius pa kijong utray. Ngin penkala ya karukom jings ngotho. Ngen ai ke jing skotho haki khon ki kti haki khon jong balang ngen ai ke jing skotho kadika poringi bangin create awareness kumno mangi ngen ya kemen Christmas ngasku kemen Cibon hari Pakistan kari Muslim ka perking ngit barok nangi ngi ka tu ka train kabon ra maga Christmas message kabalik na kaway ka nong ba sa kaway ban bana siapang ka kubor ka babhatam ka good tidings of great joy ka kubor babhatam balaay no blay ling baki patjong ka beneng banya tho hangi ya ka jingka ya bapla walang usim jong ka jingsuk kajing pen kre ka dewan long da kajing pen thamai la di bada kajing pediang yau jisu ka donot nong ruai wong wan hadonot jonga trai jisu don jaka donot jonga kade kajing khot ka ba khmat bau jisu unyo man kam kenti ya ka donot jongi Christmas is a time for change. Ong nong ruai. Ka Christmas ketika por jong jing pen kala.
ka Christmas ka di ka por ha ka bangingi khot yo blei bon kam kenti ya ka jing em jongi lakai o palat arajars na menswa haka singo at Bethlehem maka Christmas arajar arpusau kapan kan mau yangi ka jingkai o Jisu haka donut ka jongi kabar wat nyo ya ka Christmas wat penyerangkat ya ka tangkat itamsa lani festival ke jingkhot ke basisa jong ke Christmas ka long habangi pen khre ban rakhe ngem dei ban penyerangkat ya ka bat ki wei ki festival namaram dan thliet bala ban batai yang i syapang ke jing krau jong ke Christmas ke jing long yudik jong ka ke jing long bakarpang jong ka Christmas ketika Christmas bat ngem la ban ong da kumwei pan namar ketika jing kha yo blei hagato ka jing kha yo blei ka khubor ka bakrautam bat ka babatam ka jing penbanai ka jing shong ka jong u ban yaisa malaki jong ki prio ke Christmas kamdei ke festival jong ke tamsa le kemen hendai ketika sengi ke bau blei wan ban sim ke jong jinglong brio ke jingwan jong u ban song sa haki brio ki bau sngo phae habangi pediang ni ke jingwan ke jong blei ke Christmas ketika por mangin pen khoi yala dia ke dok not nang ban sem yangi ki balapan kre ban pediang ni ublei udei ban yo ban sinsar ya ka jing im jongi tongin sakri u ha ka jing kemen ka do not dakaba ngi pediang ya ka jing pelai lu jong u na ki jing khom baro jong ka ni ka jing im ka balai bat ka bakado Christmas is a time for worship ka Christmas ka di ka por jong ka jing mani jong iyo play kam di ka por jong ka jing lek kemen kat kum ka perthei hane ka di ka por jong ka jing mani jong iyo play nado ka Christmas baningkong layat ho yangi kata au Lukas kinong ap lang brot halum habagi yo i yo pat jong ka beneng ya ka khubor ka bahatam bat ka krautam bala penbana haki ya ka jing khai yo Jisu ya ka jing wan jong ka jing suk kila ki hang to bat kila mare sa Bethlehem ban yo i yo khonlong Jisu ban dem ban mani yo ki start nari mingi di ki bon benai bon snam ki ki ri ki jong ki ban wan rangkat ki song jing ai yo Jisu haba ki la yo i yo kat ka jing krau ka jing start jong ki la dem krop ki la ya manis im yo we nong tho wang is just a child ulong tang ukhlong henrei ki ne ki riu start ki ba krau kila dem kila mani kila yo i ya ka dur ka jong ublei ko bolong bat kila yo i yo ublei ya ka do kila ya mani yo bat kila ya ai ya ki jing ai baki kila pen kre ya khunlung Jisu haka Christmas ka baningko ki para bangit ka Christmas ketika por jong ka jing mani jong yo kapor mangin dem krop ban yo i ka buram ka jong ublei ban karpad ka jing snai ka jong u bat ka jing thau thmai jong u nong ruai wong jing kemen hayeng mane palat ngo bha prathei
ngajus ngotanat na kata jing ruai ni share ruai ba na ka kot jing ruai jongi jing kemen hayeng mane palat ngo bha prthei iwe long keme ha ka balang jongi ngam tep ngala ji tho ne mang ne ha ba yuan se jing seng i si song we ar lai so san ha ka ro ka basan ka ben ka basan ha ka jo ka jaka i ju song but i dei ma i ning kong i ban wan hayeng mane pan slap pan kriat ndalong kumno ka ben ka basan hai tu jakai ba ju song ngayo ban keli ing ong ngai i phi ba phi wan jing seng phem ju pep ko wi ka met ru ha ki jing seng balang ha ka sing trai phem ju pep phi wan jing seng kan thei phem ju pep phi wan ngai i phi ha ba phi pang em da dei ba kwat ba khya rei wan se ke yeng ka jong ble yong pastor Maria rung ke yeng ka jong ble ki khuslai jong a baro ki jing jong a baro ki jing khro jong a baro ki ja a ke yeng ka jong ble ngamat ke jing kemen ka ba ka perthei kam jula banai yang ngam menu im don chu man tai la le chu trai man ngi ai ngo yo ble na ka benta ka to ko long ke me ka bas ko tho ya ka jing koridor man sakri yo ble ha ka yeng ka ba kentang ka jong ka Christmas ketika por jong jing man ye jong yo ble paralok hi parabange hi ngia na ka yeng ka jong ble ban ruai ki jing ruai ro Banya pulih ke ketian ke jong ble ban skap ya ke kubor ke jong ble bat ke koror tam ke long ke jing slok jongi ke ba marmet jongi baru ble Christmas ketika por ban mani ble Christmas ketika por mengin yo iya lah dia ya ke jing bom long jongi ni ke jing krau ke jong ble ula ai o Jisu tang na ke benta ki Israel shim la ai o Jisu tang na ke benta ki Riustat hene ula ai ye ki nong ap lang brot ki barai toi ula ai na ke benta ki riu kentei ula ai na ke benta ki pop ki berjenjar ke Christmas kalong ye paro Barka Christmas ketika por jongi ban mane yo ble ai ba katakan nongrim ka jongi kanom kela lanoro ki festival ka perthei ai ken wan gen le kemlong ai ro tang manyenu joro kem kot bat ka jing kemen Christmas ka pamangama pingi mat kum kibla sius pa ki jong trai ai ba ke yeng ke jong ble kan dei maka ka por ka banginge semi utrai tang ha ka Christmas hande ki por baro jong jing im ke jongi ban ban mani yo uble kurku bangin yo ya ka Christmas ka batapura katkum ka nongrim ke jing sisa ke jing jongi Badai bagajing kemen Christmas kan yo man sensha rengi naduk mentakum ne baraki por paro jong jing im jongi ublei na ka bentak burom jong u amen Ya ikut legam gembalang, ya Reverend B.R. Karnayor, namun tani kubor kerjongi, kubelong kubor Christmas, kubor kepada ipor ementa jongi kum kabalang, ulen kurku, ulen pendeni kubor yangi baru kuligo sngo, berkerpang la pentre kami ka
hak ni rakhi jeng Christmas jangan kesendam mengilaman rakhi hak sur bakadur kabede koman khot ka jong ublei plen kur khoi pastor pi ar khan yor plen pan kam shu ipi hangno ru plen kur khu ministry ka jong pi plen kur khu in kasam ka jong pi ru hi barok ko vai dia shar ngin pan wai ngai khut leri ku kinong shimanta jong ne ko por ngai khut lei na ru ki khon samla kulai lam ka jing roi pan remen sim kum ju ro I nong lam jing roi but I organist ngai khut leri ki ushers ki balum ki jing aingo irang balang ro ibla dwai ki jing aingo par karpang ro man tai tum sanskrit jogi ki be chu pun khre pe ai ki jing pen bana na be ka tayo shaka bai pat plen kor khori pi wei pen ko bor pi jing shakri ki jong pi ya ka balang bat hangno ru ti ngile poi shaka ba wai no hi artat kum ga balang ngasi kendu shibet program perangsa jong ni kasgi kum jo la shai ka jaseng ba shpo buje bat ka jaseng ba shibuje ka balang ru ki jaseng sngi Christmas plen kor khui pi parami bi baro ka le dan ki le poi naka balang ko jongi ban ki wer ki balang plen kor khori pi naka be kapor shikabai pat ni rajara be khaddo jongkane kano phai sngi ino jinroi ka ba life pusau jinroi ka life pusau hadin kanias kapas chi se ni pasab ayana khobar reverend bi ar khan nayor supply ngi naka jingkor khu panwai sngo bha prathai utrai lawan prathai kan yangu kidonat baro kin yakre ban borom sim yau baro light li tu khat ke jorai ka ba life pusau Sngo bha prathai utrai lawan kaper tekan yangu kidonut ba rokin yakre ban burom sim yau ban burom sim yau ban burom sim yau sngo bha prathai Jesus en shar gibril kin yai riwai tada ki mau kilom ki thor kin sawa pat sngo bha kin sawa pat sngo bha kin sa wapat sngo bha usen charda kajing ai ki mau pele kaburom jong uban pen pau bat kajing bat kajing bane bat kajing bane pelaj yang ia beli di kejing kerku ki bakan sai ki ba memel pengkre batu ai ba kejing syakri ke jongi ka bangi ngelayo kan long ka ba meme penyang sngobah batu da ai ru kejing ai ke badap yang trai jisu kejing ie ke jong ublei ba kejing slok men siem ba khoj kini kejing kerku ki ba im ki ba sisa to ken long bat ngi mentabat halakataru amen